Ka thma ka Amerika Persia ka Iran nrei mental lada bakla tiak ka thma ka laban dei no penban ka thma ka Amerika Persia ka China. Namar ka China kla berngam teng ya ka Amerika balada ka tang syukta ya ki jihad jongki ki balej bawan ade ki baya ka Strait of Hormuz ka China kan omap satia ya ka Amerika. Namar kari Amerika kla blok lut ya barok ki jihad ki barung bami ya ka Strait of Hormuz ban pinhir arsut ka kam khai umphneng jong ka Iran. Henry ka China kat kum ka jingkren jong Defense Minister Sheikh Sipai Durio jong ka US. Ula ong ba ki jihad jongi kidang lej sa Strait of Hormuz. Bat ki don ru ka jingya menjur bat ka jinga sengtu jingmut bat ka Iran. Kum ta wat kta yaki na mar ka Amerika kla khanglenti da khatsan tali ki jhatma kat ba ka China kla berbena baka nyaj na ka noka lenti kat ba kamon. Kisipai Durio jangkari Amerika kla stang ban khanglenti ya ki jhat had Durio ba na du hendin kasngi ha ka ba sis pa asan pra tali ki jhat jong ka Iran ki ba don hakud Durio. Henry ka Amerika kla kam ba kam da sngodan kam ban krwit ki namar ki de ki jhat ki barit. Henry lada kino ki jhat ki ale Persia ban yajmon ya ka jing maham jong ka Amerika ki Sipai Durio jong ka US kin sakrwit sendon yaki da ka bale kumju kumbalale ya ki jhat ki ba supply drugs ki ba yajling ba ka Durio. Henry ka wei ka khobor ka bala pin kedet ka dei baka Iran kelapha da ka wei ka jhat ka ba khamrit ban tes ban yaj sajan ba don ki jhat ma jong kari Amerika. Henry Sipai Durio jong kari Amerika kim sim lanut ban krwit ya kata ka jhat jong ka Iran. Kum tarugi khobor kila kam balada ka Amerika kala ban khanglat ya ki jhat ki barung bami Strait of Hormuz ka jingdu nong jong ka Iran ha ka sibnai kan dei hadu khatlai billion dollar. Nang tagi khobor kila kamru ba ka jingekren yasuk hapdeng ka Amerika bat ka Iran kala ban longbiang ha ka raw ka baar. Ka Pakistan kla terwa biang man pelong ha Pakistan ka jingekren ka raw ka baaru kumju shoban kudno ka jing senge yasiat ka baar tayo hapdeng ka Amerika bat ka Iran. Ka Saudi Arabia ka kentu ya ka US ban pin kudno ban om khanglat syu ya ki jihad sa Strait of Hormuz bat ban don biang ka jingekren bat ka Iran. Namar ki khobor kila kam ba ka Iran kla kwa ban sangeno ban dang petengshna tirthman nuklear kumpa sansnem. Henry kam menjur pat ban sange no sendon tedam. Henry kan syu sange lane pospun kumba sansnem ban omshna tirthman nuklear. Kum tau presiden ke Iran pe sekian ulaong baka Iran ka kwa ban don biang ka jingekren bat ka US. Ki khobor menta ka stepat kila kam bagi jihad jong ka China ki bakit umpniang na Strait of Hormuz. Kila yajling ba ka Strait of Hormuz klem da nut ki Sipai jong ka Amerika ban krwit ya ki jihad jong ka China. Kumta ki jihad jong ka China kila yajling ba ka Strait of Hormuz wat hapdeng ka jingkhanglat jong ki jihad thma jong kari Amerika. Kat ba ka jingekren menta ka sngi baar hapdeng ginongmi khmat nakari Israel bat kumjuru nakari Lebanon ha Washington en sa penyaj teu Secretary of State ke US Marco Rubio. Kenang bakan plan kan dono ka jingekren ka markmat hapdeng ka Israel bat ka Lebanon. Kat ba pensyai Presiden Donald Trump ba ula pus ya kedua rensan sosial media om kum uji sukris Henry Trump mula ong ba utmu banlong kum tau doktor ba penkoj. Hak ba Trump mula pus ya kedua rensan sosial media na du kamit si ublay. Hak ba ki jingkeno bat jingkento kila mi bun ba ya kene ke jingle jung Presiden Donald Trump. Kum taru ka ke bandangja nang nei syakmat tongan api ki wipat ki khobor ki bandangwa kublay sibot.